Te to paralok kiba ju peit ïa ka channel ka jong nga. Sa mynta la kham bun ki sngi nga khlem ïoh pyllait video shuh. Nga khlem lah por ba ngan pyllait video namar ba bun kam palat. Ai dawai khamtam ka dei ka por Christmas mynta te. Bun sa ki kam ïa Christmas ruh de. Te kane ka por mynta lei nga dang wan sumar briew te nga kwah ban pyni pat ïa phi ïa une uwei u jait dawai. Phi ïa ithuh ne phin ithuh ne. Peit bha une u sla, kine ki dei ki sla kiba nga la thung nga rep ïa ki. Kine peit, kine ki sla ki la ithuh bha tharai. Ki sla ki long kumto, te nangne dei u soh, kine ki soh. Kine ki dei ki soh ki long kum u syntiew lah ban ong. Te hangne don uwei, mar mynta la dei ka por slang. Peit shane, kine ki dei ki. Hangne hapoh don ka um. Ka um jong u soh hangne. Te phi lah ban pyndonkam ïa kane ka um kaba don hangne. Lah ban pynjaw ka khmat ka shkor. Bad ruh kaba kham sngewtynnat ka long ba u khlaiñ bha ïa ki jingpang soh jungdong. Tang ba u long ba kordor haduh katta une u dawai. La ïoh ïa ka um jong une u khlaiñ bha ban ai dawai ïa kiba don ka jingsoh ha ki khlai lane bladar, kumta ter ter ki jingsoh long kiba don maw. Une hi ha jingshisha u dei u dawai maw. Une u dei dawai maw, lada phi nang ban pyndonkam. Nga haba nga ai dawai maw, nga ai lang kine ruh. Nga shet lang, nga ai lang kumta ter ter, te kumta kiba bun ki la ïoh ka jingïarap lyngba la kine ki dawai kymbat kiba nga la thung la rep ha kane ka kper. Kane ka dei ka kper kaba nga la thung ki. Te nga tharai phi la ïa shai na bynta jong une i jait. Te mynta de ngan pyni sa une uwei i jait. Une ruh uba ïadei bha ha ka jingpang khlai peit ki tan hajan. Kine peit ïoh phi ithuh bakla phi ong u ïa syriem dur bad tei. U ïa pher une u sla u jew. Jew une u sla. Da phi bam. Te peit mynta ngan bam. Peit ngan bam. Jew. Jew o pangat ha. Te phin tip u ïadei bha ïa kitu ki jingpang khlai. Wat kiba shong maw. Lada u maw um hap phin dung da kane, shet da kane sa ai ïa kitu kiba don jingshitom. Te kumta kin sa hap kloi lan bha ki maw lyngba da une u kymbat. Itynnad bha ynda u la heh nga dang shu thung. Te kine ki la ïap noh. Ynda u la heh un sa phuh syntiew ba heh u saw hur syntiew jong une u kymbat. Kine ki dei ki ba dei lang bad utei u kymbat ba nga pyni mynne. Ki dei ki dawai maw. Te kumta lada don mano mano kiba ithuh ïa kine ki dawai kiba nga la pyni ha kane ka por phi lah ban pyndonkam. Lada phi nang wat ban sumar ïa ki briew ruh phi lah ban sumar lem kumba nga ruh nga ju sumar ïa ki briew kiba don ka jingpang bapher bapher. Une uwei u dei u dawai peit kine ki. Tip phi ong kumno? Nga te nga ong syrngit, une u dei syrngit. Syrngit ïong. Peit kine ki sla ki long kumto, peit bha. Kine ki sla. Te u long une da phi set bad sla bad soh bad thied bad jar u long da phi set. Te kine de nga shait ne sumar kito kiba don jingtang suh hi, kiba suh gastric, kiba don jingsuh bapher bapher nga ai da kane. Te mynta de nga don une de uwei u phlang te. Une u phlang uba sma u bih haduh katta katta, o jingsma u bih. Kaba la palat lade ba phi don hangne hajan bad nga ngan ai ba phin sma. Ka jingsma u bih kaba la palat. Ho ka jingsma u bih sha sha te. Te da kine de nga pyndonkam ban pynsum ki khyllung, nga shet nga pynsum ki khyllung. Nangta de nga shna ruh wat ki dawai, dawai shñiuh kumto nga shet lang bad kine. Te nga shet ki dawai khwait nga shet lang, ki dawai kylang kumto nga shet lang bad kine ki kynja phlang. Te mynta ngan pyni biang ïa une uwei u jait. Une de uwei u jait kynbat te ki ithuh, ki ithuh, une u bam khñiang. Jingsa ki la hap lut kine ki sla ki soh ki don hangne. Te peit une u la phuh syntiew long kumto. La phuh syntiew. Te nga shait pyndonkam lang ïa kine ruh. Kine ki lah ban long dawai wih bad nga te nga ai lang ha ki dawai maw ruh ba phi kynmaw duh kito ki dawai kiba nga la batai kham ha shuwa ruh bad kitei baroh artylli nga ai lang bad kine. Te kumta lada phi lah ban ithuh sa pyndonkam ma phi ruh ïa kane ka, kine ki dawai kiba nga la pyni kane ka por. Te ha kane ka por tang kumta hi ngan pynkut noh lada nga lap por la ha kano kano ka por ngan sa pyni biang ïa ki jait dawai kiba pher bapher kiba nga la thung ne ter. Te mynta hi bun ki dawai kiba la ïap. Don ki jait jait dawai kiba im kum u phlang. Katne u dang im. La heh lang seng ne haduh lai tynrai. Kine ki ba nga da thung ki tymmen mynshuwa ki ong da thung ine jait phlang. Wat ki kynja bseiñ kin ju kham wan shuh hapoh phyllaw. Kin ju kham wan shuh hajan jong une u phlang namar ba namar u don ka bor aïu ha une u phlang ba haduh ki mrad ki salia ban wan hajan. Te tang kumta ngan sa pyni pat ha ka por ki dawai kiba phylla phylla kiba shim pat ju kham i bad ha kiwei kiwei ki kynja social media kiba phi ïohi ki dawai kiba pher bapher. Lehse ngam tip kaei ka daw ba kim lah ban pyni phi ka long ba kim don na ki bynnud ïa kata ngam lah ban batai. Te na ka liang jong nga hi ngam bynnud. Lada phi ïai bud ïa kane ka channel jong nga lehse na kawei ka por sha kawei ka por ki dawai kiba pher bapher phin sa ïoh ban tip lyngba kane ka video kaba nga la pynlait. Te mynta te ngam lah ban pyni lut hangne ki dawai ki bun bah tang ba ki la ïap sla phi ithuh shuh lada nga pyni ba ïap. Lada ngan pyni kiba ïap ki long ha kane ka rukom phi ithuh shuh shano phi ithuh shuh. Te kumta ngan sa pyni pat ïa phi ha kawei ka por ynda ki la sei lung biang. Te tang kumta khublei shibun.